Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Katkum gi khubor balayok lum laong ba arsan kli ki nongbah ki lapen pau ka jing pyrshah jur ya ka soka jong utram ha ka siningkong halor ki khajna ba thymmai jongka daga ba khot ki kum ki jing pen bernya ban bujli ki khajna ba labo da ka Supreme Court hau banai rempang ka United States hau banai baladep ka lapen jari da ki khajna ba ardak halor ki san khandai kli kiri bat ka European Union daga ba kenno ba kimshim la le ai ban khanglat ikimar ki ba wan pen poi na bari ibala shupen tre jubor kitei ki jingbu khajna dor bathamai kila sedang trekam tang kapor ba kapor kalakut halor ki jingsiu basipor ki ba President Donald Trump ula phai shagi hadin ula sharem ha ka Supreme Court ki ba yeso ba New York ha ka ni ka jingmudui balapen bana ha ka siningkong ki long ka Arizona utram u ba kan tho ba ka jingsiu dor ka ba he kan pen imbiang ya ki kam shna ter Amerika hausem baladem ula pen kalai ka polisi jong ka US kabala net ki postname ka Kyrshan ya ka jingsiu dor ka ba khamduna bat ka khai pateng ka ba lai loit nang nish khamat da ka ba pendan kam ya ka an jang ka snem khat khandai spanya ponyo la ne ka IEEPA ulabo ya ka khajna ka ba adak halor ki mar ki ba wan na jan man lakari da ka ba ong ba ka jingduna khai pateng jang ka Amerika ka bala slem ha kala long kum ka jing e akari barok ka wei ndrei ka yeng bisha ba khli do kala rai ba ka IEEPA kamshim la ai bor ki dor karai kalapen bor ka borsan shar ban pha biang ya ka pisa chekinang wan ramar ki blasiu ya ka dor daka jingkwa ban pendap ya ka jingmi ka balado utram ula phai shaka jingpen ki khajna ka basipor ka ba 10% ha ka leng ka pyrthei ndai ki lakut por ha ka por shiteng mit jong ka apsau tri jong naitung menta ula tap ya ki dor ki bakham ne katkum kendon lai spa wei jong ka an khai pateng jong snem khat khandai spa nya pusau ka ba ailat yo president ban bo khajna ki mar ki ba wan nabar bat ki wei ki jingpen shitam pyrshah ki ri ki balalap ba ki le ki kam khai ki ba khlem akor utram ula pendan kam ya ka section lai spa wei ban pen ngat ya ki khajna ki ba he ya ka China ha ka samai trekam ban ningkong jong u bat ki la lait em na ki jingsha tenjo jong ka ying bisha ka borsan shar kala pendan kam ya ka kendon lai spa wei ban penjari ya ki khajna balapen bor ki nong tre ki belong nado 10% hado khar 0.1% bat ki bakta ikiri ki ba ai khnai 9% na ki mar ki ba wan Amerika